Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, the all new Altroz. Now with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shukor ha u number 9774456680 lane 9863526198. U samla Dawanbiang Shullai bad u Rocky Shylla ki dei ki arngut ki dkhot ba shitrhem jong ka Khasi Students Union, kiba la duh ei ïa la ka jong ka jingim ha ka jingshah siat ïap ha ki pulit ha ka 23 tarik u Nailar ha u snem 2000. Ha kine ki snem, u samla Dawanbiang Shullai u bat ïa ka kyrdan Assistant Finance Secretary jong ka KSU Central Body, katba u samla Rocky Shylla u bat ïa ka kyrdan Sports Secretary jong ka KSU Wahthapbru Unit. Kine ki arngut ki la shah siat ïap ha ki pulit ryngkat bad u Balajied Dkhar uba dei u dkhot jong ka seng kieng atiar Hynñiewtrep National Liberation Council, katba ki dang ïa shongkai ha kawei ka ïing ha ka shnong Nongshiliang, Shillong. Watla kine ki arngut kim don shuh ha kane ka sla pyrthei, hynrei ka KSU ka dang ïai kynmaw tympang ïa ka jingïap ba shyrkhei ka jong ki, bad kaba dang ïai neh sah ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki nongïalam bad ki dkhot ka KSU. U President Rangbah jong ka KSU, u samla Lambok Sarwel Marngar, ha ka jingïakren bad ka Batesi TV ha ka lyngkhuh sngi ïap kaba 23 snem jong kine ki arngut ki dkhot ka seng, u la pynkynmaw ïa kito ki sngi haba u lyoh uba dum u la tap lup ïa ka ïing ka sem baroh, ïa ki bahaïing hasem, ïa ki kmie ki kpa bad khamtam eh ïa ka KSU hi baroh kawei, ha kaba wat ki nongïalam ruh ki dap da ka jingkhia ha ka jingmut jingpyrkhat ban sakhi ïa kane ka jingjia kaba kim ju mutdur mynno mynno ruh. Ngi ñiew kyllum ïa kane ka jingjia ka long ka la jia naduh u snem 2000. Ngi sngew ba ka la pynjur uto u mawmer 23 ka jingkyllon ïap kine ki arngut ki nongïalam ka KSU. Uwei dei Assistant Finance Secretary jong ka CEC, bad uwei dei Sports Secretary jong ka Wahthapbru Union. Ka long hi ka jingpynkyndit ha kito ki snem ïa ka seng baroh kawei haba la hap ban sakhi ïa ka met ïap jong ki arngut ki nongïalam jong ka seng ryngkat bad uwei u samla uba dei nongïalam jong ka seng HNLC. Ka jingkynnoh, ka jingpharep ka jur khamtam ha kito ki snem. Bad ka la sdang ruh ban mih ban ong ba ka KSU ka don kti ba don bynta ruh bad ka HNLC. Hadien suki pa suki ki la mih ki jingtohkit, ki la mih ki jingmarbniah, ka la ba ngim dep shym la don bynta. Te kaei kaba pynkynmaw pat ïa ka jingjia ha kine ki hato ka snem. Wat la ngi dang rit lehse ha kato ka por, ngi kynmaw tympang ba ki jingshah pynïap jong ki khynnah samla ha kato ka por ha ka kti jong soh pulit ngi sngew ka jur bha. Te ka long shi bynta ngi i ba lehse ki shu ban pyntieng, ban pynsmit ba ki samla kin ym shlur, kin ym shlan ïa kaba kin shim ïa kano ka sienjam ban shakri, ban kit ban bah ïa ka jaitbynriew da kano ma ka lynti ruh. Te hynrei lada ïa ki dkhot jong ki KSU kiba ïaid ha ka lynti jong ka jingsynshar paidbah, nga la ong ba ngi ïa khih ïa ksar, ngi shym la shim da ka sienjam ban rah ka tiar. Hynrei la shu pynwan kyllum bad la shu siat ïap, im peit peit kumto nga sngew ba kita ki dak mong ki soh khliang ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ki neh sah haduh mynta. Kam dei tang ka jingkthang bad jingjaw mat trai jong ki kmie ki kpa kiba kha, ki hynmen ki para kiba ïing ki sem, hynrei dei ka jingkthang ïa ka seng baroh kawei. Bad ha man ba ngi peit ïa ka dur jong kine ki arngut ngi sngew ba ka sngew lung ka mynsiem. Ban mutdur ba katu ka khyllipmat katno ki hap ban mad katu kumtu jingpyrkhat. Bad ki hap ban mad ïa kum katu ka lynti ïaid ba ki hap ban leit noh sha pyrthei. Te hynrei u Konrad Jrong u ïohi ïa kaei ka jingïaid lynti jong ka seng. Ba la 23 snem ki la jia mynshuwa, hynrei ngi sngew ba ka da shu jia shen mynta ne. Bad te kita ki jingpyntrha ki jingjia ïa ki dkhot ka seng ha bun bah ki liang ka pynlong pat ïa ki shu pynskhem bad kan ïa skhem kumne kum ka long. Ka pynlong pat ïa ki shu ba nang roi shna treikam bapher bapher. Ka pynlong pat ïa ki shu ba kan mih shibun ki samla ban ïa tyrong ïa bah ïa ka longkor. Namar haba ngi shakri ngi pyrshang ban shakri jaitbynriew ba lyngba ki shu. Ngim shym la shakri da kano kano ka jingmut kaba arsap. Ngim shym la shakri ïa ka jaitbynriew da kano kano ka jingmut kaba shalyndet. Ngi shakri ba ngi ïohi ïa ki bun bah ki jingma kita ba ap bad kiba ngi ïohi lada ki khun samla kiba dang don ïa ka jingkhlieh ki mih lang sha khmat ngi ïohi ba ki dak mynsaw ki sha phi ki na. Ngin ïai long ki nongpynsngew sha kita ki bor synshar ba kin leh ïa kaei ba bha tam na bynta ka imlang sahlang, ba kin leh ïa kaei ba bha tam na bynta ki samla pule, ba kin leh ïa kaei ba bha tam na bynta ka jingshong shngaiñ jong ka jaitbynriew jong jylla baroh kawei. Wat hapdeng kumta ki jingjia kiba ïai pynkynmaw na ka por sha ka por ïa ka jingtreikam ki shu, hynrei ka nang ïai pynrhem pat ïa ngi ba ka lynti ba ngi shim ban shakri ïa ka jaitbynriew, ngi shim ba ngi long kiba la khrieh, lada ngi hap ban ïaid, ban ïaid, ban jam da kano ma ka lynti. Hynrei tang kawei kaba ngi ngeit skhem ka long ba ha jingtlot lehse, ha jingduna lehse, ha jinglong briew. Hynrei u Konrad Jrong u ju ïalam lynti ïa ka seng baroh kawei. Te ngi ïa long kumne ngi long mynta ban ïa bteng ban kren ïa ki issue bapher bapher. Ngi nang khmih lynti ba kine ki nongïalam ba mynshuwa, ki arngut khamtam ba la khlad ha ka kti jong ki bor jong ka aiñ. Ngi da donkam ïa shibun bah jong ki synñiang jong kine, hynrei kaba sngewsih ka long shiteng por ki la hap ban leit noh sha la jong ka pyrthei. Hynrei kumba ka long mynta ki dang bun shibun ki khynnah samla kiba mih plie pat de ban pyndap jaka ba thylli jong kine. Nga ngeit jan lada ki nongïalam ha kato ka por nga tharai ki tip kham bha. Nga tharai katno ka jingkhia jingmut jingpyrkhat ha kato ka por. Wat ngi ki nongpynteng mynta ruh ngi sngew ba ka long kaei kaei kaba na ka liang jong ka seng ngi sngew ba teng teng ïakren shaphang kane ka khyllipmat kaba jia 23 snem mynshuwa nga sngew ba ka dap ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Dang shen ngi la ïoh ban ïakynduh wat kiba ïeng ba sem. Haba ngi sngap ka jingïathuh, ka jingkren ki ngi sngew ba ka long kaba eh ban pdiang bad ka long kaba eh ban pyrkhat. Te hynrei kum ka seng ngi shu ïai pyrto. Shipor ki im ha ka sla, ki im ha ka sla jong pyrthei, hynrei ki kam jong ki ki la pyrshang ban noh synñiang ïa ka jaitbynriew lyngba jong ka KSU. Kin ym dam lano lano na kata ka history jong ka KSU baroh kawei. Ki dkhot ki nongïalam ki lah ban leit ban wan, hynrei ki synñiang bakhraw jong kine ki arngut kiba la hap ban mad ïa kum kito ka jingjia ba sngewsih kthang jong ba ïing sem bad ba i shyrkhei ruh ban peit nga lah ban ong ba ki dur ki dar. Ngin nang ïai pyrto pat ïa ki mat jong ki kiba long ki nongïalam kiba skhem, ki nongïalam kiba leh peit ha ka rukom pyntylun jong ka treikam jong ka KSU. Ban ïa pynrap lang kito ka por ha ka CC baroh kawei khamtam da wan biang shuwa. Nga ngeit ba pateng pateng ha ngi ngin ïai kynmaw ïa ka jingleh ei ei ka jong ki mynba ki dang don ha KSU, mynba ki dang im ha sla jong pyrthei. Ki bun hi ki dkhot kiba la shu khraw ka met mynta ba la ring shuwa. Te na ka daw por ki shah kem shah pynshitom ka por. Ngi la sakhi bun kum kita ki nongïalam kiba ngi ïohi. Ki don ruh ki nongïalam kiba la shu jah rngai. Ba ngim tip pat haduh mynta shano ngi don. Ki la pynlong ai ba ïing sem. Te nga sngew ba ki shibun hi ki jingtynjuh kiba ngi la sakhi, ngi la mad ha jingïaid lynti ban lyngba jong ka KSU nangta ngi shakri ïa ka ri ka jaitbynriew kawei. Hynrei kine ki jingjia kiba jia pat de ki kim shym pynsyier, kim shym pynpjah ïa ka jingtreikam. Hynrei ngi nang ïarhem bad KSU kan ïeng ïeng rasong. Namar ngi shim, ngi ngeit tang kawei ïa kaei kaba tam ba ngi lah ban ai ha ka mynta. Ngin pyrshang pat khnang ba ka pateng ka ban sa wan kan shimti biang pat ïa ka jinglong trai ha khyndew ka shyiap, ha ki riti dustur bad wat ha ka synshar khadar. Kata ka jingngeit jong ka KSU. Nga tharai ka por bad ka juk ka kylla. Kane ka dei ka spah snem ba 21. Ki bor jong ka aiñ ki lah ban kem. Lada ki suba ïa ngi, hynrei ki hap ban ailad ïa uta u nongshong kem ban pynksan ïa ka ïing bishar. Kin ym lah ba shu ong shu tharai ne shu ba sniew ïa ngi bad shu khat shu bor ka jingim. Te lada ka ïai long ba ka bteng bad ka ïai repeat ïa kajuh ka history, nga tharai ma ki ruh dei kin pynkheiñ. Te kata ka jingkyntu na ka liang jong ka seng ngi ju ïa kren na ka por sha ka por ba ki nongbat ïa u shabi jong ka bad shaphang ka aiñ ka kanun, ma ki ruh hap ban sngewthuh, ban shu khat jubor, nga tharai jingim juno juno khamtam khynnah samla ka long bakla. Bad kum kita ki dang jia nga sngew ba ka dei shi bynta ba ma ki ruh ki ai ding bad ki pynbitar. Bad kata ka jingbitar ka kha ka mih, nga sngew ba ka long ba ma bad ka long ba bsa. Ma teng teng u briew ka jingbitar ha jingkut lad. Nga tharai kumba ong ka ktien, wat ïa ka sang ka thong, ka ban sei ka thong ka seng. Te kane ka por nga sngew ba ngi khun samla khamtam nga tharai ngim dei ban ri, ngim dei ban kynran dien, hynrei ai ba kata ka mynsiem jong jingïaishah, mynsiem jong jingsngewrep, mynsiem jong jingtip briew bad tip Blei khamtam. Ngin ïaid ha lynti ka hok bad ïeng ka nongrim ban ïakren ïa ki issue jong u briew. Kam dei pynjah, kam dei ban tip jingmut jingpyrkhat jong ki khun samla.